mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video. Ka la sdang ban saphriang ha ki social media. Ba kata ka dei ka news jong ka Batesi TV, ha kaba u Bah Marbiang ryngkat uwei u paralok jong u lehse ngam da tip bha. Ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease mining lease ha kata ka por. Ba kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam. Ani kumno ngim tip. Namar ngi ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban ong de, ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh, kane ka la dei ka script. Ka script kaba ki ba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa kine Ardent haba da jem jaiñ. Te namar kata ba kaei kaba ngi leh, ngim dei ki riewkhlem akor, ngim dei ki riewkhlem rai. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap script ïa ngi kum ka party lada ngi bakla. Da kane ka video, kin sa shna video sa da kumwei kumba phi ju i mynta ha ki social media kumno ki shna video. Haba u bah, uwei u Deputy Chief Minister u kren ha Mawlai ba ngi ngi pynbieit ïa ki paidbah man la ka 5 snem, bad ki paidbah ruh ki bieit, o kumno ki shna video ïa kito ki jingkren, bad ki la pynap ruh ban shna video. Namar na kane ka juh ka rynsan nga ju kren shaphang kata ka jingkam jong ka sorkar jylla ba ngi la plie ïa ka kam khaïi dewïong. Nga ju buh ïa ka jingkylli, nga ju ong ïa ki paidbah, hato kata ka sorkar jylla kaba la kam trai ba ka la dep plie ïa ka kam khaïi dewïong, don tang san ngut hynriew ngut mo kita ki nongkhaïi dewïong? U paidbah uba bun uba khaïi dewïong, uba trei kam dewïong, um ïoh lad, la khang lad. Namar kata daw kin sa shna video kumno, kin sa ong u Bah Ardent u ju kren kumno ba ka sorkar ka kop ba ka plie ïa ka jingtrei dewïong tang san ngut hynriew ngut, ban ong la biang u dei uwei na kita kiba u Bah Ardent hi u ai tiket. Kumno kein ngin jubab? Ba lada ngi ngim weng, phi ki paidbah kin ong balei kein phi ïeh phi leh kumne. Kumno ngin jubab ïa kata? Ynda kita kiba shun bad kiba leh pyrshah ïa ngi kin sa pyrshang. Namar kata nga la khot ïa u Bah Marbiang ban pynsngew, ban ïakren da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad kum u hynmen. Ong peit kane kan ktah ïa ka party. Namar kata nga la tyrwa ïa u kumno ba ngin pyrkhat ban buh ïa ka party ha kata ka lynti kaba shngaiñ, ban buh ïa ka party ha kata ka bynta ba kan ym don ka jingktah. Nga la ïakren, nga la ïasyllok, bad haba ka long kumne mynta nga sngew la dei ban record, la dei ban don ban record ïa kato ka jingkren ka jong nga bad u Bah Marbiang. Khnang ba ki paidbah kin shai. Te lehse lada u Bah Marbiang um long u briew uba beit, um long u briew uba lah ban shaniah, ïoh lehse u la record man ïa kito ki jingkren bad nga. Hynrei nga sngew lada u la record ruh, ka bha hi ban pyllait paidbah. Ba u paidbah u tip ïakren aïu ba nga bad u Bah Marbiang haba nga phah wan sha ïing. Namar kam don ka jingkren sniew hi. Ngim don daw shimet ïa u Bah Marbiang. Hynrei kato ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba kato ka video ka mih, ngi sngewthuh ka dei ka script kaba ki bai leh pyrshah kin pynap ïa ngi. Na kata ka daw ngim lah ban ong ba ngin pyrkhat ïa uwei u briew lane ïa kawei ka constituency kaban ktah lut pat ïa ki constituency. Phi ïohi mynta aïu kiba pyrshah ïa ngi ki leh? Ki pyrshang ban ong, kumba ong, kumba don kita kiba leh pyrshah. Ha kine ki sngi ki leit ha Nongkrem constituency, u MDC uba la rem MLA, balei u rem MLA ha Nongkrem? Ki paidbah Nongkrem, haba ki pynjop ïa nga lai term, Ka margin kaba nga jop, ka jingtam kaba nga tam ka long kaba bun. Balei nga jop haduh lai sien, dei u paidbah Nongkrem uba pynshong nongrim ïa ki kam kiba nga trei. Hynrei ïa kine ki sngi namar ba u MDC u leit ban ïarap ïa kata ka surok kaba la jop hapoh Nongkrem, la sdang mih ki jingkynthoh ba uta u Bah Ardent u leit balang baroh kawei ka ri pleng ha Nongkrem constituency, ka surok ka dang jop rathai haduh katto mo. Lada ki surok ha Nongkrem ki la biang lut, lada ki surok ha ka ri Khasi ki la biang lut, lada ka ïoh ka kot ha ka jaitbynriew ka la kiew, lada ka la don ka shongsuk shongshngaiñ, lada ka ri ka la riewspah, ngan ym pynlut por ban shah shitom ïa lade katne ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla. O, u MLA barim jong ka Nongkrem u ong kumno ynda nga la kren ma nga ïa kata ka jinglong jingman, u ong ba nga kloi ban ïatai bad u Bah Ardent. Ngan ong ïa phi, ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor. U briew uba la nud ban ong ba ki khyndai sngi tam kiba nga shah jingit hangtei hapoh Jan Secretariat, haba ki doktor ki la maham ïa nga ba ka jingshah jingit ka jong nga ka lah ban wanrah ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Uta u nud ban ong ïa ki paidbah ha ka ri ba nga bam sop sop ïa ki kamra rit. Kat kata ka thok, kat kata ka shukor. Kita ki riewthok ki riewshukor. Em ko ki paidbah. O, ym dei tang u Bah Ardent, u Bah Bright ruh uba pli, u MLA jong ka Mawlai, u la sdang shna ïa ka ïing naduh shuwa ba un long MLA. La lai snem saw snem u la sdang shna ïa ka ïing. Mynta ka la dei ka por ïa kaba kata ka ïing kaba u la sdang shna ka dei tang ka ïing ar mala mo, Bah Bright? Lai mala? Ha? Ar, lai ko. U dei u nonghikai college. I lok iba hikai college ki lah ban shim lut ïa ka. Hynrei mynta la saphriang ha ki social media. La jan dep ka ïing paki julan jong u MLA kan Mawlai. Lai mala ki ong i paki julan, ki dei kiba ïeng hangtei, kiba bam lut ki spah jong ka ri. Lem ba ïasngewtynnat ba ai khubor. Ko ki paidbah, namar kata ka daw nga da kwah shisha ba phi pyntip ba ka jingweng noh ka jong ngi ïa ka tiket MDC u Bah Marbiang kam dei ba ngi don daw shimet, kam dei ba ngim kwah ban ailad ïa u, ngi la ailad ïa u ha kaba nyngkong ba ngin ong kata ka benefit of doubt. Bad kumba ong, ngim dei ba ngi la shu rai na jrong, ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ka mih ka khubor ba u Bah Marbiang u kyndit thret. Ba u Bah Marbiang u kyndit thret ba la shah weng tiket. Em, nga ngeit i Bah Marbiang i khlem kren kumta, ki la shu pynheh ki press, nga tharai. Namar kumno in kyndit thret haba ngi la da khot bad ngi la da pynsngew. Don kiba ong ba i la shah khot sngewbha ha kata ka orientation program lane ka training, ka workshop ba la pynlong ka party ïa ki candidate, ïa kata ruh ngi khlem khot shuh. Namar nga sngewthuh ba ngim lah shuh ban pynskhem namar kata ka script kaba ap ïa ngi kum ka party. Nga ong ïa phi ko ki paidbah, nga la tip bha ïa ka politics ha Nongstoiñ. Namar nga la ngam, o, ka jingbun kynhun ha Nongstoiñ kaba shyrkhei. Ki don ki kynhun kiba nang ban pynduh tiket ïa utai, ki ban pynduh tiket ïa une. O, ki leit khnang shatai kum ki nongpynshah. Nga la ïohi ïa kata ka rukom ïaid ki katto katne ki kynhun. Nga la mad ïa ka politics hapoh Nongstoiñ teng teng mynta kane. Nga la ai jingmut ïa ki para nongïalam hapoh ka party. Ong to ïa ka noh phi ka pynïeng candidate na Nongstoiñ to. Nga la sngewthait, nga leit kylleng kylleng ne, ngi leit pynshai. Hynrei u paidbah nongjied jong ka Voice of the People Party u phone ïa ngi na kylleng ki shnong napoh Nongstoiñ ban ong, Bah Ardent, wat pynduh candidate, pynïeng da wei wei ruh ngi kloi ban kyrshan kum ki nongkyrshan of the People's Party. Ka dei kata keiñ kaba pynlong ngi ba ngim nud ban shim ïa ka rai ba ngin ym pynïeng kyrtong. Hynrei lada ngi sngewthuh ba u paidbah ruh u long uba kyllaiñ, uba jyrwit, uba jyrwat, ngim nud treh. Hynrei ngi i ba u paidbah Nongstoiñ u dang don shisha ïa ka mynsiem ban ïeit ïa ka jaitbynriew. U la kyrshan ïa u Bah Ïeit Huping da ki phew tylli ki snem, khlem ïoh jingmyntoi shimet namar ka jingïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi burom ïa kane ka jingïeit ka jong phi ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi ïa trei ryngkat nangne ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah, ko ki paidbah, nga ngeit kane ka jingpynshai ka jong ngi. Namar kumba ngi ong ngim don daw. Naduh nyngkong kane ngi la sngewthuh noh. Hynrei ngi ong to ngin ailad ailad bapli ïa une u samla. Hynrei haba mih noh kata ka script kaba i ma hate, kumno kein ngin pyrkhat kum ka party. Ngi dei ruh ka party kaba don ïa kata ka rai rangbah ka jingshem jingmut. Wei ba ngi ong ngin leh, ngin leh kum ka party. Ngi la ong ngi tyngkai ka bor ha lade ban weng ïa uno uno u candidate uba ngi la dep ai tiket lada u bakla ha ka jingïaid lynti. Ïa kata ruh ngi ngin ym ïeh, lada don mano mano ba ïaid lait na ka kyndon jong ka party ngin weng kaba hap ban ai don candidate ha kato ka constituency lada ngi shah shukor kum ka party. Ngam don daw, ngam sngewkwah ban ïakren ïa ka kam jong ka party ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa u candidate, hynrei namar ba ngi la weng ïa uba ngi la jied nyngkong, ngi sngew ba u paidbah u dei hok ban tip. Namar kata ngi wan ha kane ka por bad nga ngeit kaei kaei baroh ka long ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi la pyrshang ban ïaid beit, hynrei kum ha ka jinglong briew ngim lah ban ïoh jingtip lut ïa baroh ha ka rukom kaba thikna bad kaba shai. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi shaniah ha U Blei, U Blei u la pyn ïa kata ka jingthrang ka jingangnud. Bad ngi long ïa u ap ïa ap ïa ka por. Mo, kan sa poi ka por. Hynrei ka jingpynïaid ka jong U Kynrad uba ngi shaniah ka la pynlong ha ka por kaba ngim poi pyrkhat. Ka la don kawei ruh ka kyrteng kaba ka State Election Committee ka la ïakren hadien ba ngi la weng noh ïa, ngi la pynduh noh, la rai ban pynduh noh ïa ka tiket ïa u Bah Marweang. Ka la don ruh kawei ka kyrteng. Hynrei kata ka kyrteng ruh kam da long shisha kaba ngi da sngewhun. Ngim kwah shuh ban dang bakla. Kane ka kyrteng ka jong une u doktor ba ngi la pynithuh, kane ka kyrteng kaba ngi hun, wat la ngi tip ba um pat dei uba paw, um pat dei uba popular ha kata ka constituency. Hynrei ngi tip ba kam don kano kano, u dang dei uba dang khuid, uba dang suba, u bym pat don ka jingthoh dak, u bym pat don kano kano ka seng saiñ pyrthei, uba dang shu wan phai na ka jingpule, uba dang shu ai ka jingshakri ki paidbah mynta dang ar snem tam eh, kumba la pynpaw. Te ngi sngew ba ka biang eh long katba long. Namar ka party ka jong ngi kam rai ban ai tiket ïa uba suk ban jop, em, ïa uba khlaiñ ban jop. Ngi rai ïa u briew uba don ka nongrim bad ban ym don kano kano ka jingeh, ynda ngi ïaid lynti nangne shakhmat ha ka jingshakri ka jong ngi. U lah ban dei uba tlot kam lei, ka party kan pynjop namar u paidbah u don ryngkat bad ka Voice of the People Party.